Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nonghikai skul SSA jong ka jylla kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association ha ka 22 tarik u bnai Rymphang 2022 ki la byrngem ban tur paidbah sha Secretariat ha ka 2 tarik u Nailaber 2022, lada ka sorkar jylla kam pyllait noh ïa ka tulop kaba la sahteng naduh u bnai Risaw 2021 haduh u bnai Rymphang 2022. U President jong ka Association u Bah Aristotle Rymbai ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor u la ong ba ka seng ka dawa ïa ka sorkar jylla ba kan pyllait noh ïa kane ka pisa ha lane shuwa ka 28 tarik u bnai Rymphang 2022. Hynrei lym kumta ka seng kam banse ban pynlong da kane ka jingïakhih paidbah. Namar ka jingsngap mynthi jong ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka peaceful protest, kaba ngi na ka liang jong Meghalaya SSA School Association Central Body ngi la pynlong, kata ka dei ka non-cooperation movement ïa baroh ki activities bad ki program jong ka sorkar jylla kaba ngi la sdang naduh ka 21 tarik u bnai December 2021. Mynta ka sngi ha ka General Executive Committee kaba ngi la shong kyrkieh, da kawei ka sur ngi la shim ïa ka rai ban weng lane withdraw noh ïa kane ka non-cooperation movement naduh mynta ka sngi. Bad ha kajuh ka por ngi la shim ruh ïa ka rai ban ai por ïa ka sorkar jylla ba kan pyllait ïa ka tulop ba dang sah jong ngi, kata naduh u bnai October 2021 haduh u bnai February 2022, ha lane shuwa ka 28 tarik jong u bnai February 2022. Bad lada ka sorkar jylla kam lah ban pyllait ïa kane ka tulop hapoh jong kane ka por ba ngi la buh, ngi la shim ïa ka rai ba ngin pynlong da ka jingïakhih paidbah lane kaba ngi ong ka mass march to Secretariat, ha kaba na ka liang jong ngi ki nonghikai SSA ngin ïatur paidbah sha Secretariat ha Shillong ha ka 2 tarik jong u bnai March 2022, kum ka dak ba ngin pyni ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance halor ka jingskap mynthi jong ka ban pyllait ïa ka song pisa na ka bynta ban siew ïa ka tulop ba dang sahteng jong ngi ki nonghikai SSA kumba san bnai, kata naduh u bnai October 2021 haduh u bnai February 2022.